Halor ke jingkeli na usulong mil haka nyau tari ukala lingkar arja arpusan babun kiting banya aireng haka election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council but Giant Hills Autonomous District Council na kasengsan himan National People's Party karbau ba penyat sings EMU MDC pemerintah na soren kam ubabat ru ia kakam Chief Executive Member ka KHADC bau ya cekmat kataru da kebaken riak le yakun no na nong thamai constituency haka election banwan uba penyat uloong baki AKA Kisong haki beriu. Dak bepen pau bu kwa kan tho e jing phat no uba te bor lang pathau MDC ke mau lai na ka NPP bat pen kre khun biang pat kum kur tong kham seng uba penya sings em ulong bau siem ya ka party tang kum ka uniform bat phong ta ka por election henry ka badon kam ka dei ka jing so khia bat ka jing ket khri yo pat ba bat ka party ka wan sadien pi habakut hi ka shong hangi ki brio to khendak singi ngai i apo mau lai ba i MDC jongi na ka party NPP i badang shuan sno dang katuk anis nam shangi ila i no ekakam na ka party but na kam EM Hapots Council ban penbena ban in yakun no kum ukertong shimen habai dei pakani ngam sudan i ban kentho namarba ngim sofla ba iba tibor pathau i job ya ka MDC election ru harja ka khandai kum independent te ngatrai ikwa balik phai biang sata te henry yangi baladon ha ka party ngishim ka party ditangka uniform ga jongi ngi phong tang ha for election henry ka badon kam hi yangi kum no khmat bandon ye ga jing sokhya ka jingkit khli ningkong yo pai ba party kawan sadien nama kam dei ka party ka batrai kam ha ki constituency kam dei ka party ka bad ajing arab ikibrio pau ki don kam jing arab de mangi ki mungkin ikmat masajir de mangi ki balik tur sikisnong ban ajing irap ikisnong ki dorba snong ki dong ki sengbo fair ki sports club ban kentiu ya kai kami lak kai mendai kata ka party de tangka affiliation ban ngin yo symbol ka por election relate nang ta de mangi ki brioi ladakan bahasa ka berbahas sispa bahasa ka party de phiyo do brio ubam le rekam mentoi yu ka constituency dunong pai ba te nga so ban ong tang kata Halor ke jinglet ken ria bari khun no yak election MDC na nong thamai constituency uba penyat uloong makum unomi khman ula persang ban pendap yakikam kata ban sna an la ka long HADC lani yeng dorba thau an ke jella bat ban wan ra jimentoi hakish nong ki thau Hato hadu ko di sus kam jupi pin boys thong pada bakum tam pi nang kliang ka constituency kibrio ki kin suthu khamba namar ngayala hi ya ka kamram badai ben pendap kum nomi khmat ngala persyang hakini kisnam ban pendap kau kamram baningkong kum nomi khmat kadai ban shnaan ban thauan te kata di kamram bakong san bha jongi kum ki nomi khmat la kalong hadar bar council la kalong hadar bar assembly la ne hadar bar parliament kan mentoi yu pin shu he ne phim la ban thauan kan mentoi yu ya ka jat ben riu jongi la namdan ki an ki bas kem ban ya dai nomor takadau hakani ka term ke bangilong kum nomi khmat ngila pendap la kamram ban no senyang ban ajing mut ban ya perkhat perdan ban ya ajing mut lam ya ka executive committee ba fair for this council ban wara ki ain baklan nam ta jungilang nam ta kari brokawe te kata baningkong baar pan kum nomi khmat ngidei ban wara jing mentoi hakishnong ban mentoi ki pai ba nong shnong la kalong hako umbam umdi nam ta ben biang kinong sosnong ben biang ka umbam di nama ka umbam di kelong bakong san hadu kata nang ta kalenti singkien ka surok ka biang kata nang ta ki infrastructure nam ta ka jingilek kai ka sports nam ta ki samla ka jungi ban kentiu yaki habede ka sports namar ba ngi isha ba ki samla jungi ki don sub sha ki sporting activities pair tengi kum nom ikmat ni sudai ban wanra kita ki jimentoi lane kita ki development light nang ta security ki development ki bangi persyang ban wanra kisnong kini ki ar benta ki ba kum nom ikmat bangi dei ban long
ngasngo ba nakaliang jonga ngala persyang kat bala hakini kisnam ban persyang ban trei ya kata ban le bah ya ki pai ba ya ki snong te ka syong haki pai ba ken kin jin la ki kwa pat yo u nomi khmat u basu he tangkania surok ki ajit da kwa u nomi khmat batrei ka kam jet ya nga kloi ban trei benang kam pun bahas isu constituency wat dangala pen la kenria na so kam syanong tmai but tanggawe ngada angnut ban penlong model constituency ya kanong tmai ban biang ka umbam umdi ikinong sosnong ban biang ki health center facilities ya kinong sosnong khamtam ki longyeng ki baduk bakodu baduna kayo kakot bamla ban le hospital private bamla ban le shimdawai private ngin pun khlanya ka health infrastructure po dang tmai constituency khamtam kini ki urban primary health center khamtam kini ki health center ba phero po constituency kin biang ki dawai kin biang ki doktor kin nongira knang ba kinong sosnong jongi kin long ki bakoi bakya Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya